Kublai pi baro mangari lenda mani ba mentah ka one on one interview ngadon bat iba Roni V Lingdo. Kublai ba Roni ngin dayakran halor jong ka kongres hi mentah kawai na kijing jong ka kongres ka bangi ui mentah kalong ba layale election ha ka kerteng jong ka kongres talak job ki pet no. Te kai nakaliang jong ka seng kan shim ya ka senjam man pentikna ba hadin habut kinum don syuk kum gini kijak jingja kenang ba ka kongres kan long no kum kawai ka parti kum ba ka julong he ki por menchwa. Pi di nang ta ba dangi jet kartong ta di the screen ba menchwa inu saya pi po melim. Kidon na kwi ki parti ru ki bala kwa tiket nagi. Dan rai dangi le shong meeting kami ika sur bobon balang o kinong kersian parti kinong tri parti ki omba ngidi ban ai be ya une kabriu bala judan ka parti. Di nang ta ba menta ngilarai ya uban piralang o samlarang ba ban piralang ba sayomoy wala don ka youth congress hapo malim hang tu la don hapo ka state but ngila rayu tekum kita mentangi ngile panpet banyo bekibril ki badon ka kata ka loyalty lane kata ka jing scam ka parti Te ladang i pai ha dangshan nakaliang jong i Dr. Mukul Sangma i ong ba ka kongres hi mentah ka kamya chu akalenti ka badai nakata daw imkwa ban wan pai chu syaka kongres ma ti PUE kumno ya kan ka jing ong jing doktor so ka ika jing mod ban ong ba ngimya ilati badai ka kongres parti ngido na constitution ne ti kumot ngi trekam katkum ka constitution jo ka parti ngim trekat bomon kadon constitution jo ka parti ti nga sopla ba Dr. Mukul Sangma bladon buns nem hapo parti in keren komta handai ngingia bekat kum ka parti ka constitution jo ka parti ban pentri kam ya keno kir kom tri kam jo parti telada don kum kata ti in kodo yangi ngin pembe lada nama ila ong ru ba kum hapo ke HDC kajing ya trailang jong pi pakat NPP hi ka kata bahaya ka kongres pi kalong kum ni ma beling ya trei bat ke NPP namar bah ketu ka por kadon kajing ya kanat ka bucur bah pedeng ka parti NPP bat ka UDP hapo district council ngamong po state hapo district council te menta ngishap tiang balada ka khalam ka tu ka isi kawan da koi ka isi ka bom scam te ka ka bangi shap tiang namar balada don isi menta ka sarkar India kamun wanra amendment ya ka schedule te ka bashap tiang yo ka amendment lada ngam don da ki isi ka amendment kan wantan na kaliang joki officer yo kan kata ya ke dis council kaba kan kata kala pada kejek bendriu jungi dei nang ta bangili kersan dei na kano kadaw dei na mat bangi perkhat ka dis council ka dei kata ka institution lane kata ka yeng dorbar kaba kongsan mai kejek bendriu kasi jungi ti halor ka jingdon ka amendment ngiting bayo mo menta kadon kata proposal na sarkar India ban kan thup ya kita ki unrepresented tribe kita ki unrepresented tribe re ka jingdon jongi khamtam ka jingdon iba pensingai kebu deputy CM in charge ilaka law and legal matters mentangi laong yano bomut ben nominate kamut kat kum ka advice jong ka dis council kita kebun gilaya dan ya ka dis council ya ka banang penduk bor pentelot bor kaban kata ya ka je beri khasi jente jongi ti kani ka jing mi kansan pat jong ka kongres na po ka KHDF kumba pilapan pau hi kadaw ba kim hun na po kinong yalam ni kinong kersan jong ka kongres ndrei kani ka jing keno hatu kanu pa kan la ban penhun ya ki pat ba kinong kersan jong ka kongres ha kani ka election MDC Sutanat berpikali ta jingkali namar ba ngingi de ke parti ka ba kuntup ya kinong tre ka parti jungi kamdai tang kinomi khmat ki MP ki bali ki MDC ka parti jungi ka kuntup ya ki nom tre jong ka parti ki member jong ka parti tingi don lala ka jong mentangi don jong ki sengkan thei ni don jong ki samla tikine ki ong ka bha bagi mi no te kabapi ong mapi mo kan hadu kan no pai ban sungthu te ha ka politics don ki ban sungthu don manum tre man sungthu don ki ban sungthu dan dai kum ki nong mi khmat jong ko parti ni hap sngap ya ka sur jong bobun balang ki khot jong ko parti ki nong tre jong ko parti
Dang sian ngi iru nakaliang jing iba Charles pendro iong ba ka kongres hi kanum ngam hindai kadon kami utau kapten uba biang hakajing pet jong pi hatu kapten joka kongres umdei uba biang sisa tara. Pi kata kadai ka nongkup no ka jing snow jong iba Charles Marway. Dan dah ngi don karukom ba dala dai kapor pentamai kinokit kam. Ngisi pentamai kinokit kam. Tikamut banjir di kinokit kam. Kamut kendai hi kinong terai jong parti ki party workers ki party office bearers de kontate. Te Charles hu ku am tate enjoy congress. Tele sila da bobon balang umon dia ite kejadi. Kai pakasinjam nakaliang joka kongres kan sim kenang makanang berkelan cucu pak menta. Pi kan sapoi kapor kata kabangi ong ba organizational election. Kamut banjit ya kinokit kam jong ki parti kamut nadu no presiden jong ke MPCC jong ke district jong ke blok sidon kata. Jadi nalapoi kata kapor tengah try kipai ba kin sajit ya kinokit kam. Lada nang biang hijau ki pentamai hijau lada biang hijau di kiwe. Kabai dai bakan ka MDC election lanu tharai pin penai kini ki karta. Ke MDC election nimut ban nang penbana face wise mar kidon ki constituency ki badon tang iwe applicant kidon pa constituency ki ba palat ya ka arngot lainut te kitu ki bala biang ni la ban penbana no shen la dam de shock Christmas su komod shoban good news nang penbana. Kan dan jing tumu na benta ka HDC bat ke HDC bakin thunglut iki karta. Hoi. Leshi pun.